India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Ka Sarkar Manipur kelakhangi ki mobile internet na kabenta sansngi ha kejala barok kawai hadian belami kejinga kenat naduk besyak thang arli ki kali haki runar ha kejanmi jong kasngi sajan ki bor district jong ka Churachandpur bat Bishnupuru kila penjari da ka section shispa asau pusau criminal procedure code CRPC na kabenta arbenai bau H Gyan Prakash special secretary katanat po yeng ula kedo bala penmi hukum nadu kesiting sinya jong kesengi sajan ban khangi ki internet ha Manipur kenang ban lat na kejing tut kasong suk shongsan bagi social media ru kidai ki atiar bapin priang iki khubor ham saya bat la pendan kam na kebenta ban penshit iki pat ba ki belanang penjur ya kejing penwit ya ka an ka kanun ha kejela ong kejing penmi hukum ki pulit ki laya thu ba kawai ka kali ka biat ha surok tidim kala sha thang ha ki brio ke bade na kawai pat kejat benrio ha phugak chau jong ka Bishnupur district ha ka janmi jong kala asngi sajan bat ha kejing pen phai kala kala dan sa kawai pat ka kali ka bla sha thang ha kawai pat ka kinhun jong ka Churachandpur district ya thu uteu he pulit ka video jong kawai ni kini jingja kala sapreng ha ki social media bat hadien kane ka sarkar klap ha khang no eki mobile internet ya kadaw ba shilendat jong kini kijing thangkali ompat la satya bantip baklajah pedeng kapor bedangar hem kijing iki bela penlong da kaseng samla puli bendawa pelat iki dong ilam jong ko all tribal students union Manipur ka atsom kade kaseng kabla kli du jong ki samla puli riulum ha kani kejela ha Manipur kila don kembalai pongot ki samla puli bat arngot ki pulit ki bela mensau hadian kijing pen ibor ka belajah pada ki samla puli bat ki pulit kenong ba Imphal ha kinong iki kila dawa ben penlat no ikinong ilam ka atsum kinong ilam jong kan ikeseng kila sha kem halor ka jingkeno be kila khang snong bat pakhang surok ha ki district rilum ka Manipur hadian ba ka sarkar jela kamla banye keren ya ka hill areas committee bala menjur da ka autonomous district council ADC amendment bill arajar arpuai ha ka dor bar mangtingka ka blakut dangshen